ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Komisi Benta berwanra ikajinga jan bekajinga itu ithau bokasnong kedorbar snong renja hagajan mit jongkar pun rutrik kelapen ha perdano ikatayo lek kemen kisamla jongasnong haringkat berkabam khawai snong hagan ikajan mit UCEM ga KHADC ba penyai sings im haringkat baru executive member ba pe yakatnat ile akai uba fanten la kadong glawan ban penha perda hagajing sakilang presiden ga senjuk kinong yalam snong kanong thamai pelun lamba kinong yalam seng bahalang ba kinong syakhot ngau bah Hagan ikatayo lek kemen gladon ru kejing yokop Mr. and Miss Renja bat keni kala pensyong shit bahaya ki patba ki buan bansaki ya kete kejing yokop. Nakaliang uba Eddie Viwar uba dirang mak snong jongka snong Renja ula penpau bakum keni ka deben beteng bet man la usnam kenang bagi kun samla jongka snong kin yo ya kalat benya itu ithau para snong. UCEM ga KHADC uba penya ya bakran ula penpau kejing sngo kemen baka snong Renja kala shim ya kete ka sinjam Bad ulay ro halo ka sinjam baga snong glashim halo ka jingbam khawai snong ya ka minta kamnyar bandon ki penlong ya kum kani bang ada sngo sarong sisha hado kata-kata balar pi pai sia kini ki jingta ki piui sekalian ka mon ba sekalian ka diang ka jonga ya ka jingnya trailang nadu ka dorbar snong renja ka sengkin thai pelun renja pelun ka seng samla renja pelun Renja Cultural and Sports Club ban penlong ya kani kesngi ke bejob wala da ka program ka patpois ka bakut henry ngala sim lupa bangi la ya job ka kublai sikho arkho ya baro ki volunteers ki ba khlem ma phi manga lani mangi ki executive members jok dor bar snong nginum la ban penorlong habangi penlong ya kani ka khawai snong ringkat ke Renja week ke bagi seng samla bat ke Renja Sports Club kilapan kreat kalong sibenta bangin lum ngin lang ya ki khun ki hajar ki basa hagen ke snong bangin don ke jing itu lang iwe namar larangim don kum kani ke jing kendo lang ngia jinga iwe kumala keren menen ki liang jong ki MCs ki penian ya kata Mr. and Miss bagi ong ba hadin kan news nem ngiyo yang ni tamasa thei bahabrio rang bahabrio semua pang mensiem ba belengi mio manus nem belengi dan thei bahabrio rang bahabrio se porenja manus nem beleng hadin kan news nem de ngasngo bang nong hani kapor ya kini samla ki jongi kiba hakalintian lesie lakum ya kiar shani shatai minta ngalayoi bakila syai yang kejingmut kejing perkhat hapo kejing alam jong samla Nathaniel Fanken ba pilaya mi bani traibor ba ban nadu wasdang gerenja wi kat adu menta kesni kejing job kamde yang orang basnong kejing job kamde yang iki executive member kador basnong renja kejing job kade kejong pi ki samla kanigen ke bangiong kata kentien ke bangiong ka imlang kesalang ki samla snong renja akan ke por ngaso banong kila kendit benri bat kila ui kata ngasno sorong pada kani ke kendut lang kum ningin tip unu basyong hangnu kinu ki basyong hangnu bat ngin la ban penbet ya baro kinong song hang ni klem da pensito mineno henrei ngin council ngin sumar ngin pentikna ba kinong song jok snong renja kilong kinong song ki bahut kilong ginong song snong ki ba syai ka ketin ke telit kilong ginong song snong ki ba don ka akor ke burong de na kata kadau ha ka bangi persyang ban penlong ye kini khawai snong man gar snem man ga lai snem ne man ga snem ngismosi ban leong banong le si hadir lai snem yo yang ini khawai snong namar ba ka don ka covid ba hadin ka tu ki don segi ai pandai si ki bangimla henrei aingu yu belai ba sai sien pat kumning lai la ban lumlang bat menginya don rengkat lang hang ni menta ban penlong i kadin kesngi ke bephu ke bepieng pun sien ki dor bar snong layar ban ya kenduk lang kum ni khamtam ban penlong kuming ni ki event ki
program berkumju bandan kajing yabam khawai shishnong shithau kumju long hakis nam ki bakhamen shwa por ngidang ret ngijukan mau ki arsan lai posnam menshwa ngajukan mau bawat hangni shnong bokse ki wiwi ki shnong ni marjan ki judan ikani ka bam khana shnong kajing thmu hi kalong baling ba kani ka jing kendu lang kum shishnong shithau kawan ra e ka jing ya ie jing ya tuli jing ya long kawe bat bante song ya kinong shishnong hapo jong ka shnong tengah so banong ba kalong ka eke ka ba sultanat bani i hakani ka juk mentaru kadang dan kani ka bam khana shnong tengah so ban kentui rang ba shnong ka executive committee ba nai penkut tang mentau snam lesi manu snam pinhap ban penlong kum gini nama kalong sya ka eke ka ba dan kam hakani ka por ka mentah te kumanga shu pentip ba nakaliang ka executive committee jong ka Khasils Autonomous District Council ngilapas ringkat ka house ibaro ya ka we ka bill kata badan kam ba ka Ilaka Administration Second Amendment Bill 2023 kani ka bill ka kranshai hakabini kumno banwanra ka administration hakishnong kithau nakabentaga jingyat bet jong ki kam shnong te hapo jong kani ka amendment ngilawan ra bandan ni ka jing ithu ka bakarpang ya ki kunhun kum ka seng samla bat ka seng kenthai lani seng long keme nama kiniru kidei ki paya ki baskem ki backbone let's say la banong habai dei ka kam shnong kam thau te baro shikata ki dan makana ki seng samla ki dan makana ki seng long keme seng kenthai henrai klempat ithu pat dakaan nakaliang jungi ngi soban pentip shapi bangila dep ban pas kini ga bill bat ngi up let's say shen menta ansa asen not the governor jong Meghalaya ya kini ga bill ban long an batang shulong an baro kiseng samla baro kiseng kenthai seng long keme ngin hab ban register iki hapo office jong ka KHDC na bentaban IAP kini ki rules but ki regulation kumno ba phinya trailang bat ka dor barshnong bat kini baro kin hab hapo kajing pe jong ka dor barshnong te nganga so ban kentu nganam kran slam nga kentu so kawe ka banga so khya bhadu kata-kata ke ri khasi ke jela Meghalaya ke ri India ke layo mat ba ke perthai pro kowe kelamat yu COVID-19 pandemic bat ngang so benong ka pandemic menta ka klam menta sakawe pat kampat kut ladan kam yang ay pi baro ki badan hang ni ban shim ye ga jingkit kli ban yang rang ba kata kalong ban yakun persya ye ga jingrung bat jing sniu jong drugs hakish nong githau kata di kawe ka ba ni sukhya hadu kata-kata menta phila benong ba ka yeng jong pi kampat ngat henrei pinyo ki sngi ki tayo ki benai ki snam lanu kan sangat kata kalapoi ka stage ne ka kerdan habai dei bat ka jing sniu jong drugs hakan ni gari ka jongi namar ta ka daw nga kentu ki noi lam shnong nga kentu ye pi ki long keme ki long kpa ban ye mi shkhmat ni ne trailang nga susun ei ban pe ye kini ki belangat hakini ki jingdi basneo namar kamshim penjenjar tang ye u marwe lane ye ka marwe henrei ngai i ko malas dang ban pam kruin wat ye ka yeng kasam ye ka imlang salang hibro kowe kamdon shu ka jing shngan hashnong hathau kamdon shu ka jing shngan hapo ka jela ka jungi habide ban phai habide ba kanika jing rung kerthep jong kini ki drugs ha ka imlang salang jungi namar ta kadaw masro baling ba kaniga belru kan aibori pi ki samla ba fitrikam kan aibori ki seng kenthai seng long keme bat kador bashnong bangin la ban yang telilang kawe ban yete lakam ye kaniga jing sneu ni don ki seng balang hang ni ki ba hakmat e hapo jela Meghalaya ngasro kemen ye ka jing shim khya ga jong kiru babun ki issues ki mat ki ba kongsan nam takari ba jai benrio ya ka ba ni don kam man ye trailang ringkat ba ka shnong bat ki nong shnong hi baro ngai jang chap jing thap ti ka bajam iyo ke long kemi ke ba khlan chi sha perlong ji tong ngai jing thap ti bajam ta kadong society karena ya ke discipline price
Kamen gini ke trofi. Tongin ai jing takti ke bajam. Toh, kublai sibu.